Kum shibenta ban ajing hikai ban yada nakajing shalin shop haki bor Mariang nakaliang ke office trekam u deputy commissioner jong ke Eastern West Khas Hills district haringkat ki weipat ki tanat trekam na Eastern West Khas Hills district hakakat atare gurisau arja arpulai ke badai lasai kesngi kan penlonge ke mock drill ke basisngi kani ke mock drill kedai kum shibenta ban ajing hikai shakipat ban nong song snong nakani kathan ban yada yalade ladawan ke nu ke jinglin shop nagi bor Mariang kum uslam ujumai bat ke jing tua khando bat kiwe Yakani lapan benado Deputy Commissioner jongka Eastern West Khas Hills District ubak Gideon Harmau Plang habapan benapat ba lengba kilat patai kubor hene kasngi. Kublai pi pai ba bra kibia pai igini channel di nakaliam ka office jong ngau Deputy Commissioner jongka Eastern West Khas Hills ka ban tip pi komisi benta jong ni ka state level mock drill ka ban baik daka disaster management kabiyadai halor ka jipun khre juni ngot district hakipor ban dan kanu ka akasyon khamtam kabadai na kami Mariang kumkinja kem ke jingkem ding jingploding lani kinju jumai lani ki riong ngit makum ta ter dia lasai kisni kandan ka mock drill hakabangi nakaliang ka district administration ngila pengkre kabenkong kanlong hangni po office jungi kumno ban mobilize ki staff khamtam ni po office ladawan kanunu ka jingkinyu jumai khamtam lani kanunu ka national calamity ka bala ban kta ya ka jingshong suk chongsan jungi hangni po office lani ya ka ban like nak jiman sal ki khamtam ki noktre ki ba biar ni ni profes andanru hapo Tirot Singh Memorial Hospital hangtai nata hapo sinong pendem umyong namta ki khna school ngimot ban perlong hapo St Thomas nata hakaltik sinkier pan ngibu sibenta hangni ka Mairang bypass ka nanti nang nis na po office jungi banyak stage po block Mairang CNRD block ban nilambu ru hanong maulum ya ka staging area bat ya ka relief camp ti hangte hapo no maulum te madan ngibu klinik staging area kalau kuno ninyalum ki department prepare ki badan kam ban pha ki khamtam ki por badan kum kini jingja kaman adu ka health nadu ki police ki home guards naka yang juga disaster management bora kini department kiba dan kam hagapor ban dan kum kini jingja jongka jingwan lingshop kami Mariang lemba ki ariong orget lani lemba ujumai lani ka jing loading lani kum kita dokter tingin daru hangtai sa relief camp ru kaba hagani ka mock drill ngipin i kumno ba kindan kita ki breu lani kena kiba haki school lani ki ba ki ba alenti sengkien lani ki badan haki hospital lani haki jono mo ngishim menta ya ha sino pendam myong te nang tu ngila banon ra ki hang te relief camp ba ya ban ya ka first aid mar pila te bi dan jan kum gini jingja kabenkong ya khonsan kalong kumno ban yale ban ra gitu kiba mensal khamtam ki bala manshu treatment sha sport tam ban laj ban bikin laj na kanu ka jing ka ba le si na ka jing place nam ni tai kalong kinja first aid ti kum kita ki ti tang gini kintien mas ka pat ya phi pai ba la sai ya phi so kinja siren ni tai dei ban tieng ni tai namar ba pening sulong ta mock drill ban pengkhre namar play hakaleng kari India kila ja ki jinjai ba pher khamtam bi dei kum kinja flash floods kila ja ko Himachal lani kinja jumai ni tai ba juja thanks you ki benta joka pathairu tingi na kaliang joka district administration ban na state hi ba koi nisngau ba dan kam ban pengkhre ich ba jungi ha bi dei bat kani ka benta